One Mynsiem Bakhuid ngadon kam. One Mynsiem Bakhuid ngadwai. One hagaboy bat kaburo. Shillong trong me. Oh, one Mynsiem Bakhuid ngadon kam. Oh, one Mynsiem Bakhuid ngadwai. Yes, no, gonna be jing tray U Mynsiem Bakhuid. Hagadu ka jing tiapang ka jong pi. Hagadu ka kamera pedeng ka ba finang snap. Dan ba pi petri eru ya kini namar hayeng kin smok tenat. Mynsiem Bakhuid unang te hapi. Bat ya ka yeng ka jong pi namar ba pi dap do Mynsiem. Ka yeng ka jong pi ru kan iohdiang U Mynsiem. Hallelujah. Jing bang, jing stam, jing dum barok. Ki omna barok hagani gamit. Ki mau, hagi kelai. Hagi tagi. Met ki jong pi ki badan. Ki ba pensitom namar ka jing penslek. Namar U Mynsiem Bakhuid. La pencot itu ki lengkor barok. Oh, one Mynsiem Bakhuid ngadwai. Bat kaburo. One haga Shillong trong me. Igom ki syakri jong try ni ka por fila anwan bandwai nam ta jong ki bara. Hallelujah ya bandwai nam ta jong fi. Hallelujah try ka khui fi. Hallelujah hallelujah hallelujah. Yes Jesus hallelujah. Jesus hallelujah. One Mynsiem Bakhuid ngadwai. Holy Spirit, come, Holy Spirit, I need thee. Come, Holy Spirit, I pray. Come with your power and your glory. I pray. Come, Mynsiem Bakhuid ngadon kam. Yes, Lord, do it, my putra. Mynsiem Bakhuid ngadwai. One hagaboy bat kaburo. Shillong trong me. One Mynsiem Bakhuid ngadon kam. Ya ngồi mày có try cái chừng try cái trong Mynsiem cái này cái chắc cả. Ai ngồi có try công ba haga ski Pentecost. Try cái long ru haga này cái ski. One có try. Melang ublay ujok min menta sa bang jikot. Kum memelale arajas nem menshua. Mele utray kum jo agane gaswi.
Bakhuid. Mynsiem Bakhuid. Mynsiem Bakhuid. Ai ngộ trai cái presence cái trong mê cái này cái jaka. Hà bảo đàn ông Mynsiem Bakhuid cái đơn cái chính lại luôn. Hà bảo cái đơn cái chính đơn cái trong Mynsiem cái đơn cái chính lại luôn. Cái đơn cái chính lại luôn cái này cái jaka trai lại luôn vậy phi. Là sạ tệ là sạ khom. Là bon snem utrai ong cái này cái miết trong cái chính lại luôn. Nam aro Mynsiem Bakhuid yung pelaj luhut yung biya kanina kami. Plasate lesi cái ching snow seat cái ching kuslai. Bon snem utrai wong. Mynsiem trong ao ai of he cái ching lại luhut ong utrai. Chisu. Cái ching lại luhut na cái ching sate cái drugs cái kiat cái ching auria cái ching tanglang cái ching baman barok. Finyo em cái ching em cái beriu belai. Utrai wong tolong khut me krantong tolong khut trangi pediang ni kata ka jinglong khut ki khon jeme trai ki pediang ni ka jinglong khut ko me ong tolong ka jing sai ba ka cha ka jingdom ka pediang ni ka jing sai trangi pediang me ong tolong khut na ba ngang long ba khut ni pediang urushatara ke pisha. One Mynsiem Bakhuid, don't come. One Mynsiem Bakhuid, jingduwai. One umpet you know orang asal kan kami. Habrep bigi kemat jong. Pet tang show cheese. Pet yala di ha kan kechan mi. Examen yala di ha kan kechan mi. Hallelujah. Bet yala di ha kan kechan mi. Langa la yok si shan elio Mynsiem jong belai. Hallelujah. Oh si shau try orang tek kon ha kan kami. Pinam meet na ni kecaka. Kau mencoba pi bilang rai bilang uji kau bertemai. So ni kami nadok mana balai ruai, nadok ka praise and worship ni snow. Bagaimana kejimpan kia iki babon hak ni kami hakamat. Pilayo kia hak ni kami. Apa fidan hak jingdan ke jong belai. Apa fidan hak presence ke jong belai. Kadang kejimpan kia, kadang kejing light load. But hak ni kami. Pidan hak jingdan ke jong Mynsiem. Hallelujah. Hallelujah. One Mynsiem Bakhuid. Pinang lak banduai ke jaka ke bafifidan. Sigi jaka syong ke jong pipi lak banduai. Ai lat sigi way there. So how. One Mynsiem Bakhuid. Ngaduai. One hakabo. Bat kabur. Shillong jong me ikwa ben kerkuya vi kami once is a command ngi ben dwai ben kerkuya vi way hallelujah one ngi ben dwai ben kerkuya vi one Mynsiem Bakhuid one knock lord I ben slam ya kapon hallelujah. Hallelujah. Bendap yang atrai dah kebor. Bendap dah Mynsiem jong me. Nadok mentah kami phin bang banduai. Nadok mentah kami phin bang banduai. Phin bang ban pulia ya ketien. Mar ketien kana mlangsyo ka baka ya pi.
Have we done human sim jong believe dan kompanyang ga jing shai. Kai da ding ba da ding ga jing shai. Bangai ka ktien ka jong believe vi puli man ta fi no puli shok ma fi puli man chwa pinyu i. Da ki khmat ki ba thamai ya ka ktien ka jong believe. Na maru believe un ai vi human sim ka jing pen pao. Human sim ka jing start. Human sim ka jing pen pao. The spirit of revelation. When I view human sim ka jing pen pao. Human sim ka jing start. Hallelujah. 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 Oh, one Mynsiem Bakhuid, he don't come. One Mynsiem Bakhuid, he jingduwai. Oh, one hakabon bat kaburo. One hakashilong shombi. One Mynsiem Bakhuid that don't come. Oh, one Mynsiem Bakhuid ngadwan. One hakabon bat kaburo. One hakachilong jombi. Ben trying Ben kendo mame Ben thamai mame Thang rem do not trong Ya me bangin shakri Ben trying Ya me bangin shakri. Oh, ben try. Ben go try ni. Hallelujah. Ben try ni. Oh, ben kendo mame, ben thamai mame, kan hem no chongi. Ya me Ben try yang Ben try yang Ben kendo mame Ben thamai mame Hang hem do not trong Ya me bangin shakri. Kanon ang bring jumpi piyamat, ya kising kta ka jong Mynsiem maganigamit. Raagi kiti ka jong fi. Yes, Mynsiem Bakhuid ukta fi. Mynsiem Bakhuid udap fi. Mynsiem Bakhuid ushlay fi. Wat num pensusi syok pat U Mynsiem Bakhuid. Wat num pentut U Mynsiem Bakhuid. Wat num lepop syok na do mentah. To ai ba pinlong ki bejanai ko mo Jisu ang ko mo kpa jonga ubaha beneng ulang janai. To ai ba mapiru pinlong janai ang u Jisu. Daga bor jong pipila ben le ya kata. Hanre do Mynsiem jong ublay. Yat hau Mynsiem. Hau Mynsiem. Shayalam hau Mynsiem.
Pediang ya kekstien. Kat gum kekstien. Haleluya. Ini doa yang kita janmit kementah. Pilaban ra kekti ke jeng fi pediang ya ke jeng kerku nau belai. Try ke gemit. Kini kon ki jong me ko try. Kum kita ki kon sim ki ba ang ya ke sintur ke jong ki namar ki tengan. Try nga aingo ba me deu belai ukpa unang pendap. Sisa melapa ya ke ketien. Ba try melapa U Mynsiem. Ba try habaki ang ko kan ra try syame melap pendap ya ki. Men kerku si syok iki wepi wei ko try. Kerku iki dah kaba kerku ko try. Penroy iki dah kaba penroy. Lah kaba kinjado. Kam tama kaba kinja Mynsiem. Teng sanya ka kemat ke jame try. Hagini ki koni wepi wei. Kin teng sanya ka buram ke jame ablay. But scam iki ko try. Abe kin long ki bale rang ba bah. Kiba yang scam, kiba yaine, kiba syarai, but kiba duai. Yarap try. Mynsiem Bakhuid. Yarap memeko try. Kini kikon kinam yat syuk haka dok, kinam yat syuk haka tagaba kinja pertai. Tinray kinlong kiba lejit, kiba penkerpang. Try kini kikon sa may kinlong kiba kentang na dok mentakamit. Namar melejit yaki. Ya kita kum kita ki thai seti ki start. Bagi dia rong ko try sya kata ke jing kawai Nongkhryiem. Try ni kamiet juga jing pen krek ka mala kren. Bagi kon sama ki iohdiang ko kenrat. Ya ni ke ketien bagi pen krek ya ledi. Ban rong ko kenrat. Sya kata ke jing kawai Nongkhryiem. Ka jang ukon lang berat. Ngitip bagi jing wan sama kala hajan try. Nyai ngu me ai ngi kini kalat mengin pelong kini jeseng hani halau sotton. Nyai ngu ime ko try. Bang yo ban ai kru kini ke janmit ya kaban pensngau ko try. Sa kini ke nongba ke jongi bat syabaro ki balak ban sngau tho. Try. Menang le ki kamba aga GM jong ni ki kon jong me. Try nganget menang pen khia menang ai bor menang pendap iki da ke jingkemen da ke jing suk. Kacing sok ke bapalat ke jing syampang baro. Try oi me ai me kata ke jing sok kumba ka pertai ka ai rei me ai kata ke jing sok haki. Ke jing sok ke badap ka baslai. Ke jing sok kum kawa. Kinam syapti yang syok na do mentah. Kinam sngau khuslai syok na do mentah. Namar kiat daga bor ke jong Mynsiem jong me try. Aingo iki jing penkia, iki jing pelat, iki jing syakte, syakom, iki bor jing dom bor baman baro. Aingo ime ko try. Aingo begini ki kon ki jong me. Kinlong kum ta ki lang berat ko try. Ya ka mababo ya ki syakati kaman ke jong me. Me penim. Melajit. Patry rikendong ya ka met. Ya ka jingem. But ia akan Mynsiem ke jong kitat hadok ke sengi ke jing siuspa. Aingo ime ko try. Agar tengok Jisu.